अच्छा, हम तो मालीडोर एक स्टेटमेंट का तरफ से बोल रहा था, हमारा नाम रेसो तेरांग, कार्बी है। केस तो हम लोग का बस्ती में जो एनवायरनमेंट जो माना कि हम लोग भी मानता है, हम बस्ती की तरफ हम लोग पूरा सपोर्ट है। और इसलिए केस तो जैसा हम बोलेगा हम भी मानता है, जो हम लोग बहुत खुशी का बात है, इससे आया जो फील्ड विजिट किया, पहला बार भी जो आया हम लोग खुशी है। आज फिर दोबारा आया और एमडीसी हम लोग, क्या नाम था, एलेवी तोंगपेर ने, वो भी आया इसका बारे में, तो बहुत खुशी का बात है। वो हम लोग का जो काम अच्छा करने के लिए या नहीं करने के लिए, इसे तो बताया, वो लोग आया, हम लोग को बहुत खुशी का बात है। इसे तो हम लोग वही है कहने मांगता है, जिससे कि हम लोग मिल मिलाप करके एक साथ में रहने के लिए हम लोग बहुत खुशी है, वही बात हम कहने मांगता है। इतना हम बोल के हम समाप्त करता है। नमस्कार। To ha kane ka por sa shisien kum ka KSU Narpuh Circle ngi la wan biang ha ka sien kaba ar ha kane ka jaka kaba dei ka Malidor River, ne ha ka shnong Malidor, kaba dei ruh ka jaka kaba ki khot ka Sonai Chera River Malidor. Te na ka KSU, na ka liang KSU ha ka shini ki bnai ba la dep ka la ju wan ha ka 24 tarik bnai ba ar, u snem 2026 ban wan ban khang pyrshah ïa kino kino kiba tih maw be-aiñ ne ba leh kino kino kiba pynjot ïa kane ka mariang. Te ha kato ka por ngi la dep mih ha khubor, la ïohi sa ïa ki paidbah ki la ïohi. Bad hadien kato ka por ngi la ap, ngi la peit pyrman ïa kano kano ka jingïaid beit ïaid ryntih ne ka jingleh jong ka District Council ruh, namar ha kato ka por ngi la ai ruh ha ka press conference jong ngi ba ngi la buh ka jingkyrpad ruh ïa ka District Council ba kan dei ban shim khia ïa kane ka, halor kane ka subject kaba dei ka jong ka, kaba dei peit ïa ki khyndew ki shyiap bad ki lum ki wah. Te ha kato ka kat kaba nang ïaid ka por ngi la ïoh jingtip na ki paidbah ba u CFO jong ka Chief Forest Officer jong ka District Council la wan jurip ruh da lade ha kane ka jaka. Bad hadien kato ba ynda ngi la tip ba u la wan, ngi la sngew sngain, ngi la sngew don jingkyrmen ban ïoh ba un ïatreilang lane ban khang pyrshah ïa kita kiba leh be-aiñ. Te phi sngewsih ha pdeng kata ka por katba ngi dang peit pyrman ïa kata ka jinglong jingman kane ka issue jong ka jingphleng maw be-aiñ ha kane ka wah Lukha, ha kane ka wah Malidor, ngi la lap pynban ba hadien kato kane sngi ngi la ïoh jingtip pynban u la ai pynban ïa ka permission sha uwei u riewshimet ban khlong ïa kane ka maw. Te kata ka permission uba la issue ha ka 11 tarik bnai ba lai ha u 2026. Te ka jingjurip jong ngi ki wan jurip ha ka 24 tarik. Te hadien kata ngan da pyrkhat ba kumno u sir ne u CFO u la ai kane ka permission nalor ba ki paidbah ne ka sentiment jong ki paidbah ki la don ki jingpyrshah halor ka jingkhlong maw ne da ka long da kano kano rukom ruh da kaba ki ai permission ne da khlem permission ngi la pyrshah namar halor ka nongrim ba ngi pyrshah tang eh halor kane namar kan ktah ïa kane ki lum ki wah, kan ktah ïa kane ki boundary. Namar ngi tip ba ha ka regional committee jong ka Assam bad Meghalaya ki la pynbeit ba kane ka wah Malidor ka la leh lypa kane ka natural boundary. Te ki la mana lypa ha kata ka committee jong ki ba ym bit ban leh kano kano ka commercial purpose, ban khlong maw, ban leh kano kano. Ki la mana, ki la don kata ka jing agreement jong kata ka regional committee katkum ba ngi ïohi ha ki khubor. Te halor kata ynda katto katne sngi la ïohi, la ïoh jingtip ba une u briew ba la ïoh ïa kata ka permit na ka District Council ba la soi kyrteng da u CFO jong ka District Council, u la mut, u la sdang ban tih maw ha katu ka sngi Sunday, ha kane ka sngi Sunday 22 tarik. Ynda la tip ha kata, halor kata ka phang te kine ki nongshong shnong rta sra ki la tip ïa kata ka khubor ba u la leit khlong maw ha ka sngi Sunday, kumta ki la hiar da ki kynhun ban leit beh ban leit khang ïa kita ki briew ba ki la beh syndon ïa kata, haduh kata ka sngi ki la khang, ka la sangeh kata ka jingkhlong maw jong ki. Hynrei halor kata ka nongrim ngi ruh ngi na ka liang ka seng ngi sngew khublei lane ngi sngew nguh ïa ka shnong rta sra ruh kaba ka la ïatreilang bad ngi ban pyrshah lane ban ym shah ban khlong maw lane ban leh be-aiñ ïa kano kano kane ka wah ban pynjot, namar kan sa jot kine ki khla ki btap, kine ki environment, khamtam kine nongshong shnong rta sra kiba don ki bri skwai jong ki hangne kin sa jot. Bad ym dei tang ïa kata ka environment ka dei kaba donkam ïa ngi iwei pa iwei, namar kane ka um ka wah hangne ka don ka jingpyndonkam da ki nongshong shnong jong rta sra ne kine kino kino ki paidbah kiba donkam haduh ka sait ka khlaiñ, haduh ka sum ka sleh, kano kano ka bynta. Halor kata ngi sngewnguh ïa ka shnong rta sra ba ki ha katu ka sngi 22 tarik, ha ka sngi ba thmu ban khlong maw da une u briew ba la ïoh permission, la pynsangeh, la shah pynsangeh, ba la shah beh syndon. Te hadien kata ynda ha ka Monday haduh ka Tuesday, haduh mynhynnin ka sngi ngi la ïoh biang ka jingtip ba halor kata ka permission kaba u la ïoh uta u riewshimet, une u CFO ne u officer ba don burom jong ngi u la cancel noh. Bad ngi la ïoh ïa ka copy cancel. Hynrei ynda ki la peit ïa kata ka cancellation letter ki la soi hangne naduh ka 13 tarik. Hynrei na ka liang ka seng nga sngewnguh halor kane ruh ba u la cancel ïa kane ka permission kaba la ïoh da une u riewshimet ban khlong maw. Te Te kane ngi pynpaw ruh ba ka dei ka jingïatreilang naduh ka District Council ruh, naduh ki paidbah jong ka shnong shnong jong kata sra ruh, haduh ngi ki seng ruh. Ngi sa kawei ruh ngi ai khublei ruh ïa i MDC local jong ngi, Narpuh Constituency, Kong Devi Paya Tongter, iba la rah ïa kane ka jingïakren, kane ka mat jingïakren hapoh session, ha kane ka session kaba la dep halor ka wah Malidor, ban mana lane ban kyrpad ïa ka bor jong ka EC na ka bor jong District Council ban ym ailad, ban ym shah ïano ïano ban khlong maw la ha kano kano rukom. Te kane na ka liang ka seng ruh ngi ai khublei ïa kine kiba shim bynta ban pyrshah lang ïa ngi, namar kane kan long ka jingmyntoi ïa ngi lane lashai lashisngi. Te mynne ruh la dei ban wan lang bad ki rangbah shnong, secretary shnong jong kita nongshong shnong lata sra, hynrei ka daw bym lah kiar ki don sha ka jaka ba jngai, Shillong. Te ki dang don hapoh ki jingpang, te kumta kim lah ban wan, te mynne ngi la ïa wan lang hangne khrui na ki dkhot jong KSU bad kumjuh kine nongshong shnong, rangbah shnong jong kine ki Malidor Karbi ba don hangne ha Meghalaya. Te tang kane hi nga ai khublei.